Ningkong ngai kublai fi wei baro ki bapet yang ni ke program ha ke kerteng ke betiang tam ke badan bor tam ke jong try unong penem jungi u Jesus Christ ngadap da ke jing sungu yo blai ya ka bangala ban kren sa yusin ya ke ni ke kubor ke jong try na ka banta jong fi baro ki basngap ya ke ni ke program ha ke ni ke janmit banganget ha ke ni ke por ublay shimla kren namar ba ka jarang khat ya fi ndre ukren namar bo udan ka plan ka ba kodor na ka banta jong fi hagani ka janmit ka bamta utrai kwa ban kren ni ka kubor na ka banta jong fi baro ki basngap ya ka program let's see if jarang khat within page ya ka program ka mit kan mau ba kam day ka jing jarang khat ndre ka kubor ka ba blay ukwa ban kren ya fi panganget ka mit ka long ka mit ka ba kerpang na ka banta jong fi let's see if ila ban yo snow ni ka kubor ka ba khatdu ka mit na ka banta jong fi ngam tip let's see ka la ban long ka kubor ka ba khatdu na ka banta jong fi hagani ka mit ka ba menta ngam tip nama rutrai lanu unwan ngem tip ru ikabala shai ban hagani ka miet ka bamta nga kwa ban kren da ka man sim ka jinsung khia da ka man sim ka jinsung it na kam tai fi wei baro but kani ka long ka jinkli hagani ka miet hatu ngin let shano anda ngi la let no na kani ka perthai shano ngin let anda ngi la khlad na kani ka perthai wei briu ubala kha shagani ka perthai wei na ki u hap ban yap but hadin ba uyap kadon dang artli ki jaka ya ka ba unlet bagata ka long ka bening kong ka dai ka dujok ba ar dai ka bening la unpoi shadujok le unpoi shabeneng ba ka ka miet man tang kwa ban kren ya ka ni but baro gi briu ngatip la nga kli firu ka ni ka miet la da fi yap shno fi kwa ban poi nganget ka jubab kan long shabeneng baro ngi kwa ban yo ya ka beneng baro ngi kwa ban yo ya ka ta ka jaka ken ka basuk ya ka bangi smooth ho ka beneng ke jaka ya ka ba ublay udan bat baga jingsuk ka don hangta ba umdan nu briu le ne webo briu ba kwa ban let chudu jok namar utep ba ka du jok ka long ka ba shirkai hadu kata don ki briu kyong ka du jok ka long ka ba smooth tenat rengetep ba ka pok ka dok no jong fi ni ha pok ka dok no jong kita ki briu ki ba ong ka don kata ka jing smooth ho ba ka du jok kam dei ke jaka ka ba smooth tenat lala ile pop ka ba le pop ru renge kwa ba ong fi ha ka sngi shwa baniap ubri ukwa ban let shabneng lada ni pe ya jing em jong ki babon lada ki de ki scientist ne lada ki de ki bri ki ba kumno ki ba le persha yo blay ha ka sngi shwa ba kin kutman sim ki kwa ban let shabneng ba ka men sim jong ki ka jinjar ka pisa lada kem patikna shano ba ki kin let bara ne ke janmit ka ba mentang kwa ban kli ne ke jing kli fi hato filatikna shano fin let nanda la dep ke jingya lenti na kane ka perthai nga kwa ban yathu if ha kane ka por ba gaktin jomblai ke yathu angni baladon arngut ki brio ya ka ba ka bible ke yathu ba ka long now lucas kan long ba arphulai ke de khot ka ba lai phokundai ter gaktin jomblai ka ongum ni waiti na kita ki nongkam sneu balas din ula kren benya uda ong memlong tau chris topen yaladi bat yangide ongum no ong to pen yalade bat pen yang ide namar udan ha kata ka ding pna kane ka kren chapang uta we udaka ya ka bala saknar pna lang bat utrai ha kata ka jaka handai tin chublai ke thu hang ner ka khat ka basau po re uta we pat ulaya thu bo la snenge u da ong memship ting satia ya ublai naba melong hapo ka juk ka jing penrem mangi shisha da ka ba hokru namar bangi yo diang ya ka badai ya gini gi ek eru ka bangi lele henre uni shim lele ke ek eru em ka bamdai ula ong te ko jisu tu kan ma yanga anda me poi ha ka hima ga jong me u jisu te ula ong ha u shisha nga ong ha me ha ga ne ga sngi men long lembat nga ha paradise la fi pe gini gi arngot gini gi daka ga tang ka jinge per ga long tang ka we bau ni we udaka ukwa ban yo ya ga jing penem ong penem yalade penem yang ide ukwa ban yo ya ga jing penem henry une we paru ong try la me poi hagata ka jima ga jama to kan mau lang yanga une we ukwa jing penem une we ukwa ya ga jing penem henry ngi i ha ga ni bau jisu ong tang une udaka yo ba ar ong shisha nga ong hame ha ka ni ka sngi men long lembat nga ha ka paradise henry uniu baning kong u jisu khlam ong ye ukwa ban yo ya ka jing penem henry shimlawan sha ka jing kala ka bamut shimlawan ban pendam yelade shimlawan ban snautu bau dei unong pop over kraw ban plai lagi jong ki pop bat ban kala ka bamut
Ngakwa banong ifi ka ni ka janmit ka pamenta. Ngakit fikwa ya ka beneng. Ngakit fikwa ya ka ta ka jingem ka babam chukut. Nrei tangkaway ka kriteria rane ka jingdon kam ka beneng kong ka long. Kalah ka bamut. Kalah ka bamut. Ladangim kalah ka bamut. Da lele ru da fikwa ya ka jing penem. Phinom yo ya ka. Ngipet yau ne ubriu beneng kong ngi I heu ya ka jinglong ka jong u. Ba ka jinglong jong u ka long ka basarong. Uni ubriu ulang u basarong. Ong peniem yala dia peniem yang iru, peniem yang ileu, peniem yang iwang. Bang kwa benong ifi, ladangi sarong, ladangi ong bangi biang. Ban yo ya ka jing peniem daga bangi snow biang nginom yo lano ru. Namar ka Bible ka ong babaro ngila laptop, bat ngila do le no ya ka buram ka jong blay. Ka Bible ka ong bam dan uwe ru bahok dan uwe ru bahok. Babaro ngila laptop ong ka ktin ka jong blay. Bat nga kwa ben clear fi nga ka clip mat ka bamentaro hatu fi deu ba fi nang mai nga deu pop na mar nga yu snow ba pon sin habangi dwa ngi snow tho bagi de ki nong pop ngi snow bangi de ki nong pop nga kwa ben nga fi nga ka jan mit ka bamenta ba unong pop unom la ban let cha beneng unong pop unom la ban yo ka jing em ka babam jukut u jesu la ban pen em yau nong pop lada udang pla ba u de unong pop klem kala ka bamut Kabaning kong kadai. Bau breu haban kalah kabamut. Kalah kabamut bagata ka di kaman ka jong ublay. Ublay umman bagawi ka man sim kan jatna. Henry babaro kinwan siya ka jing kalah kabamut. Ublay udaman. Bagi breu kin kalah kabamut. Kalah kabamut. Kaya ka jing kalah kabamut. Kamday. Ka jing kalah kabasukala. Oh mabanta ba filet jaseng no. Oh, mentaba menjupli Bible, puli Bible no. Kata kam day ke jingkala ka bamut. Tang ba fidan apa ka sem ser kamut ba fila long ser no. Tang ba fila le ya ka jeseng ba fidan ka jeseng kamut ba fila day kristan no. Nga kwa ba nong ifi ka ka janmit ka mamenta. Lada fikla ka bamut. Fi wan show try da kata ka mensim jong ka jingkala ka ba shisha. Nga kwa ba nong ba pi snow to. But pi kubur ya kata ba fi day unong pop. Kaktin ka jong blay ka ong hekani nga sungul tanat ka shiti ka banding kong yanis kalanong ka banding kong ka ba khandai ka ong ladang I fly ka pop ka jongi ulang ubayay ni ba bahak ban map no yangi bat ban pen khoj yangi na kata ka bam hok baro lada pi pla ba fi deu nong pop pi wan da ka donut ka ba snowrit pi wan da ka donut ka ba shisha khamat jong trau try map ki pop jonga Ngila benong ni ke jan mit mentang la pop pala da ke jing im ke jonga. Kumno pastor nga la ben kala ka mud hatu blay dang la ben ma bigi pop jonga. O ke jing im jonga kala cerwat palat. O ke jing im jonga kala kelan palat. O ngadei ru hisau bla pediang yu trai dengan la paidien no trai. Ngan le kumno hatu trai unang pediang yang ah ke mit. Ngakwa benong ye fi. Utrai 41. Baraba 41 ngidang im ha ke jing ai ke jong trai. Bala ngi wan man kala ka bamut shisha. Utrai udang mahap ya fi. Jagat baja longkat ba filong. Utrai udang mahap ya fi agane kamit. Utrai udang mahap ya fi. Lada piwan man kala ka ba mut shisha. Hakmat jong utrai. Utrai udang mahap ya fi. Wat nom snow sarong ngakwa abanong ya fi. Wanam ong ngabiang. Oh yang ngam jutu jutim no menchua. Oh ngam jutok ino ngam jule no kam sneo. Oh balay o mga day wapop. Kaktin ka jong blay kala ong ba umdan way ro bahak. Di babaro kila laptop. Kaktin ka jong blay ka ong kumni. Wanam sungo sarong. Da fi pay proverb ka nong kat rew de kot kat prag ong. Baga jing sarong ka let shwa ka jing penjot. Bat ka mensin ka ba sngo meng ha shwa ka jing kalan. Lada pi sngo sarong. Kaktin ka jong blay ka ong. Katahi ka lada ka jing penjot ya fi. Bat lada fi sngo meng. Katahi ka lada ka jing kalan ken ya fi. Baga kwa ban ong ya fi ka jan mit ka mantau. Apostol Petros uyalap ya gani. Ngila puli kam apostol kan nong ka ba ar ka dekat ka ba life opera ngastunat ban puli ni gentin ba anda ba u Petros ba kiwe pagi senran anda ka sngip ento ka suman sim ba ko ulwana ki kile diang ka bor ba kile ban yalap ba ka ka jingilap ka jong Petros ka jingilap ka jong u ka langkum ni kam apostol kan nong ka ba ar ka dekat ka ba life opera ong u angkum ni tofin kala ka ba mot bat on pen baptis if you wait away ha ka gerteng u Jesus Christ ya ka ba on yo map no ya gi pop
bat fin yo pediang yagi jing ai ke jong sim ba khut nga khwa ba nong fi ka ni ka long ka jing alap jongar ha ka ni ka miet ka bamenta ko mo try u kwa yang ba yang ilang baro shisha bangin wanda ka jing sngorit ha o bangin pai shu ban nga ai ngo yo blay u ai fi kat ka ni ka lat ha ka ni ka jan miet ka bamenta ba fila ban kala ka bamut kan kala ka bamut nai em shu aga to ka jing mut ka jong fi nai em shu aga to ka jing sngo so ka jong fi nai em shu aga to ka jing sngo la ka jong fi nai em shu aga to ka jing sngo o banga biang na dong shadong em kam biang kala ka bamut bread no aga to ka jing sngo start jong fi bread no aga to ka jing sngo la ka jong fi bread no aga to ka jing sngo hok ka jong fi bread no aski ki baro sedang banyat ka kum ka tien ka jong blay ba u blay nen ka ong wan man kala ka bamut kumba uni udakat ubaar da ka jing sngo ret u sngo thu bo de nong pop o wan out Jesus ong si sha ya ka ka bangi ni sha ka dai hok i bangin sha na mar bangi dai ki bapop uong ya ka ta banga dai bapop ba de hang ta kan ong Jesus kan mahalam yang halam po si hima ka jong me ba de hang ni ka ba Jesus ong na do ni ka sngi men long lem bat nga ha ka paradise la la fi kwa ban na ka paradise la la fi kwa ban na ka beneng ka beneng kong ka sinjam ka long ba fin ka la ka ba mut ka la no na ka jing mut ka jong fi mar ka tien ka jong blai ka ong ba ka jing mut jong fi Isaiah san bu sang khat ba pra ong na ba ka jing mut jong fi kam long ka kum ka jing mut ka jong blai ba ka lenti ka jong fi kam long ka kum ka lenti ka jong blai ba na kwa no fi balai fin pulut kai ka por ka jong fi balai ba fin pulut kai ka por ka jong fi ba fin ya ka jing mut ka jong fi ka la no ta ki jing mut ka jong fi ya no ka kum ka jing mut ka jong blai ka la ka ba mut si sha kan o kwa ban ka li fi ka ni ka jan mit ka bam ta ha tu fi kloh ban ka la ka ba mut wan mut tam fi along kristan fi lek beneng em fi nom la ban lek beneng lem da fi lawan man ka la ka ba mut khamat jong trai bread no tu ka jing sungu thu ka jong fi bread no tu jing sarong bread no tu ka jing sungu nang jing sungu la jong fi baro wan man ka la ka ba mut kat kum ka tien ka jong blai ong try Jesus ma bi ki pop jong ngadi nong pop ba kraw dal fi ong tang kum ta try Jesus sa nga ka snam jong me o try nga ngan but imando ne ka sngi ka ba menta la da fi la rai menta ka miet nga ai ngo yo blai ko mga ong na do ba sedang yo ba ka la shai kam dan shu yo ba fi ong ong an sa kala ba mut la shai ka sngi yo ba ka la shai kam dan shu nga kwa ba nong fi ka ni ka jan mit ka ba menta kani kalong ka jan mit ka ba kerpang na kam ta jong fi u blai u kwa ban kren ya fi ka ni ka mit na marbo u eat palat ya fi la fi la miss la fi la do inya ka khlemat ka ba menta fin do ya ka bam chukot kan bat ka bam chukot kan long ka ba shirkai kan long ka ba babe la da fi myo ya ka ni ka ba menta ya ka ba utrai fi ya ka ni ka jing em ka ba kerhai ha fi utrai ya ka ta ka jing em ka ba bam chukot ya ka jing em ka ba dap da ka jing kmen one show utrai da ka jing kala ka ba mut ya ma tu ka jaka fi dan try ngadi nong pop bakra try shim ka jing em ka jonga ka don ha ka mess ka jing em ka jonga ka don ha ka jing em ka jonga ka don ha ka jing kram try ngam so thau ila ka jing em ka jonga shim ti me ko try ngro ka miet ba ka kwa bani thu ifi ka ni ka por ba ki don ru kita ki kun jong skeba ki kun ki jong skeba fila ban shem na ki kam apostol gal nong khat khandai kini ki lai iu pol kum no ba u shakri tang da ka sungi ko jong o ba da tang ki ta ka jan rumar ka jong o tang da ka ba shudai o kita ki bru ki okya kini ki kun jong skeba ki o ngir ngi le lang kum ba u le u pol ki persyang mani protho but ya ka jing shakri ki jong o pol ba ka tin ki jong blai ki atho bagi tagi ksut anda bagi tagi kunjus ke bagi persyang ban penon kam ya ka kertengga jong jisu kita gi ksut ki ongkum ne tagi kunjus ke ba o yu jisu ngi to yu pol ngi to henry fide gi ei bat kum ta kita gi ksut ki la rung haki bat la pen lengkhut ya ki bat la pen mong ya ki kini gi breu ki mi to yu trai gi shule men pen itu ki shule men le kum ba ki itu yu trai ki shu penon kam bakla ya ka kertengga jong jisu Klam da don ha u Jisu. Kishu le man le kum ba don ha u Jisu. Pala ri pet shwai ka ni ka babel ke thu bau pol u le ya ta ki bala long sen ran ha ka ta Shillong Ephesus. Anda bola ikendo ya ki ukli arli ke jingkli ong. Ha to pili op pedang yu man sem ba ko jong blai. Ka kwa an pule ni ka por kam apostol ka nong khat khandai. Ka khot ka baning kong ter ka ong kum ni. Tigla ja men bau Apollos udan ha Korin bau Paul anda ula leitleng ba igi pang shening ula wana Ephesus bau la shem igi belong senran baru ula klieki fila pediang ne em yau men simba kut men ba fila nget bat kile ya thu u em ngem shim la yo sngo wala udan u men simba kut
onda gom tahu la kli ki haga ate la pen baptis ifi te ki le tu aga jing pen baptis uyanes te upar wala ang uyanes la pen baptis u aga jing pen baptis ke jing kala ka bamut u do ang hau tau pat ba dei ban nget hau tau ban sawana din chung kata hau jisu onda ki le sngo ya kani la pen baptis ki haga kerteng utra jisu ti anda upal wala bukti haki uman sema ko uda wan haki bat kilaya kren daki telit bat kilaya tu lupa angka ktin ke jong blai haleluya oh upal wan shakini ki baladei ki senran oh ki dei ki kristan haga jing shisha henry haba upal ukli kene ke jingkli hato fila pdiang ne man sema ko kim sngo thu utau man sema ko yu dei wakum no ubalong kum no kim pai phang utau man sema ko bat hadin balakli kiru hato la pen baptis na fi hong ho hage haga jing pen baptis ke jong uyanes oh upalong la pen baptis fi tanda ga jing pen baptis to ga jingkla ka mun henry fi don kam ban yo ga jing pen baptis aga kerteng ga jong jisu namar anda la pen baptis fi ha kerteng ga jong jisu fi pdiang anda ga jingkla ka mun henry fi pdiang ya ka hok ga jong blai haga jing em ga jong fi haleluya kani ga miet kalong ka miet ya ga trai krene fi anda fi la kala ka bumut ang ta ga de ka jing pen baptis ngaju ong ya kani bon sin ba fin poisha beneng kalong kum kutu khna ba tho ek examen u haban tho ek examen baru haban clear gi paper baro ban lecture beneng dan lightly ki major paper Pagka paper ka ban khong ga dei kata ka subject ka bahap pihaban pendap ka dei ga jing kala ka bumut lemna fi kala ka bumut finomla ban lecture beneng finomla ban pass yang tak exam ke bawah label fi finom la ban pas na kan ke kendo ba fin let shabeneng fin fail ba fin let chu du job la fin pendap ya ke jing kala ka bamut la fin tho ban pendap ya ka ba long try nga kala ka bamut da lele wa nom khmi lenti ba fin let shabeneng ka subject ka ba ar hadin jo ke jing kala ka bamut ka dai ke jing pen baptis ba gani ka long ka subject ka ba don kam hado kata la fi ong ngam dan kam la pen em nga ke jing ai ong kwam no fi ke jing pen baptis kam dai ka ba ai beneng ya fi la ne ka ba fi yo jing pen em lang ka ba ke jing pen baptis da ke jing pen baptis ka dai kata ka dak ba fi ka ngo ya ka tin ke jong oblay ba fi ka ngo yo try ba fi ka ngo ya ka hukum ke jong o ba fi ka ngo ya ka tin ke jong o Jesus Christ Petrus sabo uyalap igini gigintin uong ba fi don come and kalaga bumut neng kong ka ba ar pen baptis ya fi ba fi ni map igi pop jong fi kwa ba nong ya fi lem dala pen baptis fi kai gi pen baptis ndai kam dai ka ba kumno ngam don come and explain ya fi mar ka kintin baptis ka dai be ka pen ngam mdan da ka wai pa ka kintin ha ka bible ba no ma chule da kum ne da kum tai ka kintin baptis ka dai ha ka kintin greek ka bumut pen ngam ba don come fi ba pen ngam balai don come pen ngam fi namar ba fi shimenta ha ka jingyap ka jingtap ka jimi pat utra jisu la da fi mi shimenta ha ka jing pen baptis ken mau ba kum ba utra ula yap ba ula mi pat ken ha ka singi ka balai la da fi yap ken fi no mi pat lano namar ba film shim ya benta ha ka jing mi pat ka jong Jesus Christ la da fi la shim benta ka jong ka jing pen baptis ka don ka jing kermen kum ba Chris ula yap ba ula mi pat ka singi ka balai mi ma firu anda fi la yap na ka ka persei o la fi la khlad ka ka singi ha ka singi jing riu jong ka turoi firu pin mi pat ken na ka ba yap kum ba Chris ula mi pat kata ka long ka subject ka ba don kam ya ka ba fi hap ban pendap lemda komta leno ai ke jinglong kristan ke jong fi leno ai ke jinglet jeseng ke jong fi leno ai ke jingket kam ke jong fi yong a chakriya kam ke jong blai kam dan jingmen toy lemda fila pendap ru ini ke subject ke ba ar ba ke subject ke ba lai ke dai ba fin pediang yo man sem ba ko jong blai kini ki senran ha ka jaka ha ka po Ephesus ha ka bang Ephesus bu let hangta u kli ki hato fili pediang ne yo man sem ba ko ki ngam te u to man sem ba ko ba kum no ngem te u ba kum no le sem ma fi ro ka janmit fi pat sung thu to man sem ba ko u long kum no ha ka man sem jong fi ka don me ka jing pja fili je seng ka don ka jing pja fi kri u blai ka don ka jing pja fim so thu i ka le ka yong fim so thu ya ka bor fim so thu i ka ai ru ki Shillong leng kata ka jinglong kristan ke jong fi nga kwa banong e fi la da lemda fi don human sim ba ko jong blai kalong le no e gru ya fi ban long kristan ka tin ke jong blai ke ho hang ne banda kita ki balong senra na po Ephesus anda pakila admit la ne ki ong ho chi sha ki kubur bangi mi tho yu tong man sim ba ko ngim patip yu tong man sim ba ko ba hadin ba upol open baptist ki sa si sin lapan baptis arsene ki nengkong lapan baptis Yohanes yaki Yohanes lapan baptis bagada kada itang ka jingkala ka bot nre utrai ukwa bangingin pen baptis da kata ka jing pen baptis bangin yo pediang ya ka hok badeng ta bo pol uang pen baptis bing fi haga kerteng ka jong Jesus Christ bandala pen baptis ki haga kerteng ka jong Jesus Christ
Ba anda labuk si ki. Uman sem ba koi ulawan haki. Bat kila sedang man keren lagi telit. Bat kila ya tu lupa. Hallelujah. Si sen ba wan man sem ba koi aga jing ga jong fi. Neng kong ga we ga dak kalong. Ba fi yo adiang gi jing a jong telit. Fi sedang man keren lagi telit. Fi sedang man keren da ka bol ga jong balai telit. Namar Katolik kam desyo ta Katolik fikran na ktin kasi andai fikran na ktin balay bagata ktin balay ka day mday ma fi bakran mday ka jabing ka jong fi bakran mday ka donot jong fi ka bakran mday ka mensim ka jong fi kaya kran baru balay baktin jo balay ka ang to kwa her ikijing a ka jong mensim bakot lala fi kwa her ba pinyo yo mensim bakot Kumbau Jisu andau leit kawa Jordan lapen baptis yu umensim ko udawan hiar kum kaparo ho baru sedang ban syakri nadu kata kesngi bat ka basungut nak tu kesngi baka surna benang ru kada ong uni ulang kun cenga ubanga it hawanga syams ngob hae bat ka dei kataken nadu kata kesngi ka bau Jisu sedang ke jing syakri ke jong lada fi kwa ban syakri belai kadan kam ya fi nen kam ban kala ka bamut fim la ban syakri u belai lem da filah kala ka bamut Fim la ban syakriu try lem dalapan baptis di fi ban lem da fi op diang yu men sem bakoi ka jinglet ka jong fi ka long mai tang kata ka ba fiu leit and rekam dan jing men toy ru em syakriu blai do men sem diang tau Jisu Ukraine ka nong Samaria ong bagi ta ki nong mani ka ba shisha ki de ki ba mani ka hau men sem bakoi bat haga jing shisha baladang ngem yo men sem bakoi ngem la ban syakriu blai bagade kata lait liki pepar kala ka bamut ka tin jo blai ka khat ban kala ka mut ka ba ar ka tin ka jong blai ka khat fi anda vila kala ka bamut fi de men let shik de ta ka order ka hukum ka jingkren ka jong try ka ba de ban le namaru ong ki let shik prte ben yalap ka gospel shaki ben riu baro bau tau banget on ya pen baptis on pen emyo handrai utau banget on pen remyo Ktin jom blai ka ong na Marcos no ma khat riu ka khat ba khat san khat riu ka ong ye kata ba kam de ka ktin jonga ka ba nga kren ye fi ande ka de ka ktin ka jong blai ka ba kren ye fi ka ne ka mit ka mamta wat nom sngo hun ha ka jing sngo long nyam ka jong fi kan mau ka jing sngo nyam ka jong fi ka nom la ban ai ka bneng ye fi hai ba fin iat ka kum ka ktin ka jong blai pendep ya ka ai ka ba ka ktin ka jong blai ka dawa na fi Pat ngange akan dikamit ka pamenta ngan duai nam ta jong fi bau bleun ai fi ka bor ba fin le kat kum ka tin ka jong blei mor soitan hi udeu ta ba benut plat de fi ba fin mi na ka hima ka jong u soitan ong phim long phim nai le kum ta nai pen sngo yu te ba kren nang kwa ba fi wanum snap ya ka tin jonga nre snap ya ka tin ka jong blei ka ba ta ka donot jong fi ha ne ka klip mat kum ta nga sngo ba ka donot jong fi ka dung ka ne ka mit bam de ba nga dung nga nre ka tin ka jong blei ka ba dung ya fi ka ne ka mit ka menta Wanu milek persya ika ketin ke jong blai. Namar ki degi ding tendung lada fiele fin men sahu yeladi. Ai ba fin syak jam nget ha ka ketin ke jong blai. Komba une udah kai halor ke ding fna. Oh kwa ika jing penem hanre ula pen uklem kelak ka bamut udok ya ke jing penem. Namar bu sarong, namar bu sngobiang, namar wei tau Jesus Christ. Leu ne Jesus Christ. Ulang ko mangi ngakwa abno fi lada fi ken benyo Jesus Christ. Finom yo ya ke jing penem lano ru. Pediang yu try, kumbau ni udakai, uwei pat udakai ubaar. Upediang yu Jesus Christ. Upediang yu udah ke jing sngorit. Upediang yu kain dah kata kamensim ke besisha. Udah pendam kamat jong udah kerpat ru yu try. Uang lada me poi ke hima ke jom ya tukan mau yang Baru cisu ngastunat ni kentian uang. Nado menta ke sengi men long lembat ha paradise. Fikwa bendan ha paradise pada try. Penrit yala de kat kum ke ketian ke jong try. Penrit yala de ru. Nama fiang khmat jong ne blai u bakrau bor palat. Fiang khmat jong ne blai baka benang barok ka dem krop khmat jong u. Uni u blai u bala tau ya fi. Uni u blai u bala tau ni ki jing i barok ka baka khmat kalaban i. Baru bala tau ru ya kita ki ki bam i ong ka tin ka jong blai. U krau palat bada yang taha bau kren ma u ya fi. Wat nampen ka de ka tin ka jong u. Ka ba kren ni fi ka ni ka mit ka mamenta. Si penrit ele pendam ele ong try ngan le ngan kala ka bamut shisha ngan pai no na galenti baman jonga ngan Nongkhryiem ko try ngan le chika joga jing pen baptis ngan pendap ko try namar habala pen baptis yanga la pendap ya ka hok baro bat kumta haga sngi ka ba ngangan mi pat ndala riu ka troy ngan mi pat kuma memela mi pat ngangan mi pat kuma memela mi pat bat hadin nang ta kwa ban ong efi podiang yu mensim jong blai ba fin yo igi tlit ba kom jo igi jing ya thol pa abang akren fi ga ni ga jan mi mtang ya thol pa fi
Bagata ka jing thu ulpa ka long lada fi pen fin poi du jok bangai thu ulpa fi lada fi pen jam lada fi pen dam fin yo ya ka jing ai ka jong blai ba kata ka long ka jing em ka bam jukot ka tin ka jong blai kong ba blai wi le persha ikita ki ba sarong rei kita ki ba sngoret u ai ka jing ai u jisu la janwan ban ngai ngo ba ong pat wan hado ne ka khlep mat rei yo ba la shai la wan ne so tang shi phang ne la wan nam thep rei ngai ya ka ni ka we utrai u eat few dang ai fi khlad ban pen thep ya ni ban ngai utrai un kur khu ya fi ni ka jan mit to ai fi fin nom long tang kita kinong snow na kinong snap ya ka tin ka jong blai re fin long re kinang le ya ka tin ka jong blai la pen em ya fi da ka jing ai kai ka ka jing ai ka dei ka taman ba fi long ki ba pop la dei wen chu kan dam ya fi en re em u blai u la plai em ya fi la feel ka jing em ka jong feel ba fi la dei ban jot na ka jing em ka jong fi en re da ka jing ai la pen lat ya fi la plai em kum tu khna u la dei ban feel la ka jing le examen ka jong en re la shu ai u grace mark la shu pass ai ba kata ka de jing pen em la pen em ya fi nang ta banda fi la em nang ta kam de fi hun no ang ta en re fin ko ngu kan how try bola pen em ya fi ba ta de Jesus Christ ya wu ong kilet ka jo jing pen baptist ba pediang yu man sim ba kho jong blai man kra na gi tlet ba fi la ban ya thu lo pa ba fi la ban shakri u trai phim la ban shakri u trai tang da ka ba fi shu pass nang no ne tang fi sngo ba de fin shakri nei kha ba no fi lam da fi don yu man sim ba kho ya ga jing em ga jong fi nom la ban shakri blai ai ba ga ni ga jan mit ka ba man ta ka lo ga jan mit jong ka decision ba fin ra ha ga ni ga mit try ngan bot ya me ba ga ni ka lo ga jing trwa ga bo try trwa e fi ga ni ga mit ka ba man ta ato fi kloi man kala ka ba mot kala no ha ga ni ga mit ka man ta wonom snow kumno wonom snow ga jing em jong ka e than kala ka mot kam dan ka no ga ba e ha try la fi ong ho try nga pla ba nga long nong pop ba kra fi kala ka ba mot tin ju blai ko mga pen kan ma bing sa si sin try ong la fi ply ki pop jong fi ulong uba yai ne ba uba hak ban ma fi ban pen ko fi na ga jing bam hak ba ro phai chu try la fi la phai di no try phai no man ta ka clip mat chu try sa si sin un pen non kam bor ba ya ga jing em ga jong fi ba di ta ki wei ru ki bam pat pediang yu try pediang ne u ga ni ga miet ka ba man ta namar satang khendiat por fin sa yo sngo ya ga jing reu jong ka tu roi ba ga jing rong no kala jan ha do kata u try jisu ula janwan ha ga ta ga sun beneng bagi angel ge jong o ban put ya ga tu roi bagi ta ken ki badan hau ken kiu no sha beneng ka jing rong no e ga balang ka jing rong no e ki ba it ki ba thon ge jong o ka jing rong no e ta ka kurim ge jong o ka balong ma fi ka balong ma nga ken ka balang ge jong o hallelujah ngi dwai ni ka chan miet ka ba man ta la fi kwa an pediang u try pediang no aga ni ga miet man ta ong khot ya ga kerteng ge jong try ong try jisu ngawan ha ga ni ga miet ban kala ka ba mut shisha try nga don kam ya me try nga pai sha me try map iki pop chonga try nga mla shu daladi try nga la so that ru aga ga ching em try nga don kam ya me try nga pan map iki pop chonga baro sat yang ada ga snam jong me try pelongi nga ubriu ubatmai try jisu nga pediang em ha ga mit one na ga jing em ga jonga sa si sin one try nga pediang em kumu nong pen em kumu try u blai baru sim jonga banu ni ga mit tho i ga kerteng jonga ha ga kitab jong ga ching pen em but try nga snongu ya me ba mela map yang ha ga ni ga mit mem kan mau show igi pop jonga namar la tho iga kerteng jonga haga kitab jonga chingem ngala kapat inga hak ni kami try ngan ko ngu ya ga ktien ga jong me ngawan ban kala ka ba mut shisha nganum ya shu da ka jing mut ka barim ga jonga ngan ya no kat kum ka jing mut ga jong me ka bolong kat kum ka ktien ka ba khu jong me try nga snungu malapin em yanga agar tengu jisu amen manangai fila duai ban nga yigini ki jing duai ga miet ka ba menta bat la da fidang don kam shishu ya ga jing slok na ga tin ga jong ble fi kwa ban im shishu ka jing im ka ba riu ble ka jing im ka ba bot ka jing im ka ba shakri ka jing im ka ban pendap ru ya ga tin ga jong ble fila ban phone jing ni ki number ka ba fi ga screen ga jong fi ngayang hang ni namar banga i ja fi ngam yang ni ban pensu bhai no no nga yang ni ban pensu bhai u try
bangayang hang ni ban kren ya kajing shisha ba kajing shisha kan pelai lot ya fi lada fi pediang hang ni kami manta fi lawan wan sini ke office jongi ngidan hang ni nduk ke sengi baar haduk ke sengi sajan jong katayo fi lawan phone ni ke number hang ni ke address ru fi lawan wan ba ngai utran ker khu ya fi tak duduk bangini yo sngo biang na fi ya ka ego trial la le ga jing im ga jong fi ba bangini kendu ya fi ba ga bangi yo bani shakri lang yau try nam da ga brom ga jong ko blai shibon amen.